Yan perlo kene kedeka website kapapan iya kajengkeo rang jong ini ki cryptocurrency. Timentan ya keren kendiat Jepang kene ka XRP, ka Ripple. Kane ka Ripple kadang su job ya ka case ya ka lawsuit hapo SEC jong ka US security bat ka exchange commission jong ka US hapo US kadang su job menen. Kalau akun lah buat senam nomor ba ki dan ki ba case percaya ka ki ong hana ba kadai ka security ndai haka jeng sya kam dai te ki akun bo ke apa akut bat ki la job te mari job karang jong ka menen kadai san global rang mentak la dai sao ka kyo ton ya pay ka dor jong ka ro 20% kalau kyo dor tang arp so kanta 20% pai mentak kila kalau kyo dor nomor ki pai ba kila tep ba kala job te mentak piem to ka bor ka kala na kyo bat kane ka status hangne ka pen iba mentashi kanta ka kyo dor 0.1% arp so kanta kyo dor hado 20.1% bat kumta kini baro hado cisnam pura kila syukrin jubor menta badum badam pen iba ka bor jong ka kala kyo bat kane iem kane ka chan broch kata kadan hangne kala syai jai menta mari job case kala po besyatai tikan hiar kan kyo tang bakan nangne skmat kan sabon baka kyo dor ka jumut hangne perlong haba kane ka jaj cryptocurrency kadai ka project ko baki pai ba ki don kaman ban yachim menta namar lengba da kum kine ki jaj project yo ya kata ka bangi ongka decentralization ka freedom ti hangne kendiat nilayo i bat ngilap ya ka lat ba da kane la da ni pen tibit ya la de lengba kine ki jaj project ngin khot ki crypto asset in sayo ya kata ka bangi ongka financial freedom ti nsha jeng tep ya ka jeng job jong kane ka Ripple XRP nomor ka jeng job jong ka kadai ka jeng job jong i de halor kata ka betai ngin ya trailang lada phikwa ban nang tip nia sobha like subscribe ya kane ka channel page bhag jeng tho a kane ka description phila ban register ki website ki badan hang to khnang ba pinang yo sibon ki jeng tip namar nang nes khmat in sai bon ki update ban ai jeng tip phang ki ni kilam bakumno in klalong ki hespa lengba da ka bai sim talang hakum kine ki crypto project ti perlok tangkan eswa kulai sibon sampai ma